Hello paralok. Mynta nga kwah ban pyni ha phi shaphang kumno ba ngin thung ïa ki kynja orchid lane ki orchid khlaw. Bad lyngba da kino ki jait ngi donkam ban thung khnang ba ki syntiew jong ngi kin long kiba itynnad. Peit paralok, mynta ngi don hangne. Te hangne nga kwah ban pyni ïa phi bad nga kwah ban ïathuh ïa phi ba lyngba jong kine, lyngba jong kine ki moss, bryophyte moss, lyngba jong kine ngi lah ban thung ïa ki syntiew orchid kiba dei ki orchid foreign, lane ngi lah ban thung ïa ki local orchid kiba dei ki orchid na kane ka jylla Meghalaya jong ngi. Bad lyngba jong kine ki moss ngi lah ban khleh lang ïa kine ki moss bad ki sladieng bad ka khyndew kaba ïong, kaba long ka khyndew khlaw katto katne. Te khnang ba une u moss lane u sohpailen un long uba bat shibun ïa ka um, khnang ba ngin ym donkam ban da ai um man la ka sngi, hynrei ngi ai um tang arsien ha ka shi taïew ïa ki orchid bad ïa ki orchid khlaw, kumta ka la biang ïa ngi. Te kumta nga ha kane ka sngi kaba mynta nga kwah ban shim ïa kine ki moss lane ki sohpailen bad ngan wan ban thung ïa ki orchid, ki lane ki orchid khlaw bad baroh ki syntiew kiba dei ki botany plants lane ki botany flower. Te kumta ha phi iwei pa iwei baroh, ha kane ka por kaba mynta nga shu kwah ban pyni shuwa tang ïa kine kiba ngi donkam ban thung ïa ki orchid khnang ba ki orchid kin long kiba heh bad kiba bha. Te kumta tang kine ki jingpyni jong nga kiba khyndiat, ngan ong ïa phi ki paralok, khublei shibun.